Nga shim ruh ïa kane ka lad ban wanrah ïa ka jingai khublei na ka Balang Presbyterian Phutmuri, nangtei na Mawlai Phutmuri, na ka Phutmuri District, bad kumjuh na ka Mawlai Presbytery. Lem bad ka jingduwai ba U Blei un nang ïalam, un nang don ryngkat lem bad phi kum ka Presbytery hi baroh kawei. Ngi ïaid lynti hapdeng ki por kiba eh bad kiba shitom ban pyrkhat. Bad kat kaba ngi sngap lane ngi ïohsngew, ngin ïohsngew ïa ka jingïathuh ïa ki jingeh kiba mih ïa kine ki sngi kiba mynta. Bad kita ki jingeh ki la ïalam ïa ka jingim jong ngi sha ki kynrum kynram, sha ki jingbym sngewthuh jingmut, sha ka jingïapait, sha ka jingïapra. Phi ba don mobile ha ka kti phi tip jia aïu sha India, ngi ngi tip jia aïu sha Bangladesh. Tang ka kynrum kynram, tang ki huriw ra suda. Ba lada phi wad ïa ka daw balei kine ki jingeh ki mih, ka daw kaba nyngkong ka dei ka jingbym treh ban pdiang ïa la ki jong ki jingbakla. Ka jingbym treh ban ong, "I'm sorry." Ka jingbym treh ban ong, "Nga la leh bakla." Ngi kynmaw ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8. Hadien ba U Blei u la dep ban thaw ïa u Adam bad ka Im, ki la buh ha ka kper Eden. Bad U Blei u ong ïa u Adam bad ka Im, ïa u dieng uba la mana mem bit ban bam. U Adam bad ka Im ki la bam, bad U Blei ha kata ka janmiet haba u ïaid kai ha ka jingpyngngad jong ka Eden, u la khot ïa u Adam, "Shano me don?" Kaba phylla ka long ba u Adam u la jubab, "A Blei, nga la rieh ba nga la lyngkhuid." U Blei u ong ïa u Adam, "Me bam u soh adong." Kaei kaba u Adam u jubab ïa U Blei? "Ym dei ba kwah bam ma nga, hynrei kane ka briew kaba me ai ïa nga ngam donkam ïa ka, ka la ai ïa u soh bad nga la kum bam." Um treh ban pdiang ïa la ki jong ki jingbakla. U Blei u la peit sha ka Im, u ong, "Balei pha bam?" Ka Im ka ong, "A Blei, haba me la beh, haba me la buh ïa ngi ha ka kper ka jingsuk, balei me dang buh sa ïa u bseiñ?" Kam treh ban pdiang ïa la ki jong ki jingbakla. Ka jingshah beh jong ki na ka Eden kam dei namar ba ki leh ïa kawei pat ka pop, hynrei ka jingbym treh ban pdiang ïa la ki jong ki jingbakla. Ka jingduh noh jong ki ïa ka bymjukut ka long ba kim treh ban ong ha U Blei, "I'm sorry." U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu. Bad ka khubor kaba ngin ïohsngew ha kane ka noh, ha kane ka step kaba mynta, ka long shaphang kawei ka jingkren kaba U Jisu u la kren ïa uwei u Pharisi. Ha ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 40, kaba ong ïa kine ki kyntien, "Ko Simon, nga don ei ei ban ong ïa me." Shuwa ba ngin ïaid shaphrang ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, to ngin pynrit bad ngin pynkyntang ïa lade lyngba kane ka por da kaba ngi sngap ruh bad ban pynkhreh ïa lade ba U Blei u don ei ei ban ong ïa ngi ha kane ka step. Ngin pyndem ha ki jingduwai ki jong ngi da kaba ngi sngap ïa kane ka jingrwai kaba nga ai kyrteng ïa kata ka jingrwai, Nga wan ha khmat jong me. Nga wan ha khmat jong me, A Trai, ngam nud ban jan. Nga don ka jinglong kaba ktien, ka jingsngewrem ka ban. Jingisynei Trai nga kyrpad, u briew ba kum ma nga. doh biang ïa nga ruh lem bad phi. To map ki pop ruh baroh khlem kynmaw shuh ïa ki. Shem ko Trai ïa jingpang na ka met jong nga. Shem ko Trai, nga donkam ïa me mynta. Shem ko Trai ïa jingpang ka mynsiem jong nga. Shem ko Trai, nga da thrang ïa me shisha. Ka jingim Khristan dei ka lynti jong ka jingshem mynsiem. Dei ka lynti ba ngin ïohi ïa ka jingïadei ka jong ngi bad la u Nongpynim. Katno ngi ïeit ïa u. Ka dei ka jingïashem ba ngin sngewthuh ba ngi don ïa U Blei, ba ngi lah ban shaniah, ba ngi lah ban wan ha u ha ki por baroh, ban mad ïa ka jingisynei ka jong u. Nga wan ha khmat jong me, A Trai, ngam nud ban jan. Nga don ka jinglong kaba tngit, tang jingsngewrem ka ban. Jingisynei Trai nga kyrpad, u briew ba kum ma nga. Jingisynei ai ko Kynrad, ngan ïap lada ngam ïoh ïa ka. Shem ko Trai ïa jingpang na ka met jong nga. Shem ko Trai, nga donkam ïa me mynta. Shem ko Trai ïa jingpang ka mynsiem jong nga. Shem ko Trai, nga da thrang ïa me shisha. Nga wan ha khmat jong me. Ka por kaba u Jisu u kren ïa kine ki kyntien, ka dei ka por kaba u shah khot bam ja ha ka ïing ka jong u Simon u Pharisi, u riewheh kyrdan, u riewbat hukum, bad u nongïalam niam uba kham paw ha kito ki por. Une u Pharisi u don ïa ka ïing kaba heh, u don ïa ka baranda kaba itynnad, bad u don ïa ka kper kaba la pyndap ïa kata ka kper da kita ki jingpynitynnad kiba ngi ong ïa ka ki fountain. Bad ka jingkhot sngewbha jong u ïa u Jisu ka long ban ïalam ïa u Jisu ba un ïohi ïa ka burom bad ïa ka kyrdan kaba kum u Pharisi u don. Haba nga la duwai nga ong, Trai, balei me jied ïa kane ka khubor ba ngan kren ha kane ka step? U Blei u la pasiaw ha nga da kaba ong ba kane ka bynta ka kham ïadei bad ngi kiba trei ïa ka kam U Blei. Kan kham ïadei bad kita kiba shakri ïa U Blei. Kan kham ïadei bad ki rympei ïing Khristan. Bad kan kham ïadei bad ka jingim kaba shimet shimet. Balei? Ba da kaba ngi sngap bad haba ngi ïohsngew, balei U Jisu u ong, ko Simon, nga don ei ei ban ong ïa me? Ka daw ka long ba ha kata ka jingim Khristan ngi donkam ban kham pynsngewthied jylliew ha ka ktien jong ka jingshisha, ba ngin nang kham sngewthuh janai ruh ïa ka jingïadei kaba shimet jong ngi bad la u Nongpynim, bad ban hikai ruh ïa ngi ba ngin ïai pynthymmai ïa lade ha kiei kiei kiba dei mynsiem. Katkum ka dustur jong ki Jiw, haba ki nonghikai ki shah khot sngewbha, la ju leh kumne: U trai ïing u pdiang sngewbha da kaba buh ïa ka kti ha ka tyrpeng jong u rabi, un ai ïa ka jingdoh jong ka jingsuk. Namar ka lynti kaba pum pum, u trai ïing un hap buh ïa ka borti bad ka um hangta, bad ban pynsait ïa ki kjat jong u rabi, un ai ïa ka slipar, nangta un pynjaw ïa ki jingsleh u bih naduh shyllangmat bad ïa ka met ka jong u rabi. Ïa ka miej bam la buh ha ka bynta kaba hapdeng, ba u rabi un ïoh ban shong ha ka shuki kaba hapdeng, khnang ba kita kiba sngap ïa ka jinghikai jong u kin da ïohi ruh ïa ka rynïeng bad ïa ka dur ka jong u rabi. Pynban kat ïa kine ki jingshisha kiba donkam, ong ka ktien ka jong U Blei, u Simon um shym la pyndep. Um shym la pdiang sngewbha, bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Simon u klet ïa kaba kongsan na kiba kongsan tam, bad kata ka long ba uta uba wan ha ka ïing jong u um dei tang u nonghikai, hynrei u dei u trai ki trai bad u syiem jong ki syiem. Ki para bangeit ha ka balang ha Noksiar, kane ka Presbytery kaba phi pdiang ha kane ka snem, kam dei tang ka program lane ka pali ba phi dei ban pdiang ïa ka. Hynrei kynmaw, ka dei ka jingïaid lynti kaba kham kyrpang ba U Jisu u don ei ei ban ong ïa ki rympei ïing jong phi. Na ka bynta ki dkhot bad ki delegates, na ka bynta jong ngi ki nongkitkam jong ka Presbytery, kane kam dei tang ka program kaba phin pyndep ha kane ka snem. Hynrei ka dei ka program kaba U Jisu u kwah ban wan jngoh ïa ka Presbytery jong phi. U Simon um tip ba uta uba rung ha ïing jong u um dei tang u nonghikai, hynrei u dei u syiem jong ki syiem bad u trai ki trai. Hamar kata ka por, ong ka Baibl, rung kawei ka briew kaba deng ïa u kynjri ha ryndang, ha kaba ki nongthoh commentary ki ong ka dei ka briew kaba da kait, bad mar syn rung ka pynpait ïa ka umphniang kaba rem dor, ka theh ha ki kjat U Jisu, bad da u ñiuh khlieh ka ñiad ïa ki kjat jong u. U Simon u lyngngoh, u ong, kumno kane kaba ïaid awria ka nud ban ktah ïa une uba kam ba u long uba khuid? Kumno kane kaba bit ngit ka nud ban ktah ïa une uba khuid? Bad kumno une uba khuid u shah ba ka bam khuid kan ktah ïa u? Simon, I have something to say to you. U Jisu haba u ïohi ïa ka lynti kaba jah ka jong u Simon, u ong, ko Simon, nga don ei ei ban ong ïa me. Bad ha kane ka jingïaseng Presbytery kaba 53, U Jisu u don ei ei ban ong ïa ki katto katne ki briew ha kane ka step kaba mynta. Ka kynhun kaba nyngkong kaba U Jisu u don ei ei ban ong ka dei ïa phi bad ïa nga ki nongsharai. Ko ki nongsharai jong ka Sri Mangal Borlekha Presbytery, nga don ei ei ban ong ïa phi. Ïa ki nongsharai ka Testament kaba thymmai la ju tip ïa ki ki nongsharai, hynrei ka Testament kaba rim la ju tip ïa ki kum ki lyngdoh. Bad ban long lyngdoh kam dei tang ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam kaba triem. U Jisu u don shibun ban ong ïa ki rangbah lyngdoh bad ïa ki nongsharai, hynrei kaba u kwah eh ban ong ha kane ka step kaba mynta ka long Lukas 24:49, Kam ki Apostol 1:8, bad kata ka long, ap ha Jerusalem phin ïoh pdiang ïa ka bor. Ko ki nongsharai jong ka Sri Mangal Borlekha Presbytery, ap ha Jerusalem ba kyntang, ap ha Jerusalem ba kynja mynsiem, ap ha Jerusalem ba kynja riewblei, ap ba phin ïoh pdiang ïa ka bor. Ha ka kitab u Joshua, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong, haba u Joshua u kren ïa kane ka bynta u ong, ap kaba mut shong ban pynrit ïa lade. Ban ïohi ba ngi don ïa u omnipotent God, U Blei u bym lah thew, u omnipresent God, U Blei uba don ha ki jaka baroh, bad u omniscient God, U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Ap ban ïohi ba tang kane ka kyrdan kaba phi don kam pat biang. Ap ba phin mad ïa ka jingpynkup bor. Ki para nongsharai, U Blei u khot ïa ngi ha kane ka step, u ong, ap ba U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban pynkhih nyngkong na phi. Ap ba phin ïoh pdiang ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai. Ka theme jong kane ka jingïaseng ha kane ka Presbytery ka kren shaphang ka balang kaba ïohthiah lyngngai ha kiei kiei ki bym ïadei bad ka mon jong U Blei. Ka theme kaba ngin ïakren bad ka bynta jong ka phang pdeng jong kane ka jingïaseng ha kane ka por ka long ka balang kaba la ïehnoh ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Kaei ka balang? Mano ba don ha ka balang? Kiba don ha ka balang dei ki nongsharai bad kiba shah sharai. Ngam tip ïoh ha Sri Mangal Borlekha Presbytery don ki balang kiba la ïaid ha kane ka lynti. U Blei u ong ïa phi ki nongsharai, ap ha Jerusalem. Ka jingïehnoh ïa ka jingïeit kaba nyngkong, ïoh lehse dei namar ba ma ngi ki nongsharai ngim shym ap ha Jerusalem. Ka jingnoh arsut bad ka jingïoh, ka jingnoh mynsiem jong ki khun U Blei ka ïoh jaka, ïoh lehse namar ba kum ki nongsharai ngim shym ap ha Jerusalem. Ban long nongsharai kam dei tang ka kam kaba suk, ka long kaba kyntang, ka long ruh kaba triem. Ha ka kitab u Joshua, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 8 haduh kaba 17, ka kren ïa ki nongsharai kum ki nongbah ïa ka synduk ka jutang. Ynda la kad arliang ïa ka wah Jordan, U Blei u ong ïa u Joshua, ai ba ki nongsharai kin bah ïa ka synduk ka jutang, bad ynda ki la poi hapdeng kin ïeng ha ka Jordan, bad ban ailad ba u paidbah un lait sha shiliang. Bad naduh kato ka por la hukum ïa ki nongsharai ba lada u paidbah um lait sha shiliang, ka jingkitkhlieh ka dei ka jong phi. Ha ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba nyngkong, ka thew ïa ki nongsharai kiba dei ban peit ïa kata ka jingkitkhlieh ha ka duwan, kaba mut ki nonglur ding ha ka duwan ka jong U Trai, ba lada ka ding ka lip, U Blei un shim na ngi ïa ka jingkheiñ. Bad ha ka kitab Leviticus 21 lynnong ka kren ïa ka kyrdan jong u nongsharai. Ngam ju klet ïa kawei ka kyntien jong iwei i tymmen basan rangbah hangne ha Bangladesh, iba ong ïa nga, Pastor, nga ngam tieng lada U Blei un ong ïa nga ba me long u nongpop. Hynrei nga tieng ïa U Blei u ong ïa nga, balei ki langbrot jong me ki raikhoh. Para nongsharai, U Jisu u ong, nga don ei ei ban ong ïa phi. U Jisu haba u jied ïa ngi kum ki nongïatreilem ha ka ministry ka jong u, u jied ha ki saw tylli ki kyrdan, ngi ong ha ka ktien phareng admit, commit, submit and transmit. Kaba mut ngin pdiang, ngin bret, ngin aiti, bad ngin pynkylla dur. Bad u Paul namar kata 1 Kolosai 1:28 u ong, haba ngi don ïa kata ka bynta kum ki nongïatreilem, ha kaba kut ngim dei tang ki nonghikai, hynrei ngi dei ki nongsharai kiba la pdiang hun. U Paul namar kata u ong, pyrthuh bud na nga kumba nga nga pynthuh bud na U Khrist. Ban long nongsharai kam dei ka kam kaba suk, ka dei ka kam kaba kyntang bad kaba triem. Hooid, ki rangbah lyngdoh haba ba ki bah ïa ka synduk ka jutang, sha shiliang ka don ka um kaba la pynïeng kumba 100 phut tam, sha kamon ka don ka um kaba khih phaloh, u shyiap uba rben, u soh pailen uba don ha ka wah Jordan, u tan ïa ki kjat jong ki, bad ka don ka por kaba ki ong, Joshua, ngim long comfortable. Ngim lah ban ïeng skhem, ko Joshua. Phi tip para bangeit, kum ki nongsharai, ka don ka por kaba ngim long comfortable. Ka don ka por kaba kum ki nongsharai ngim don mood wat ban duwai. Balei phi tip? Haba ki jingeh jong ka Jordan kiba thew ïa ka jingïatrei ha ka kam jong U Blei kim beit, kim ryntih. Ka don ka por kaba ngi ïasoh lem bad u Elijah ha ka kitab kaba nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 19 ban phet sha u lum Horeb. Ngi sngew ïeit eh ïa ka kam jong U Blei, hynrei haba ngi peit sha kita kiba dei ban kyrshan ïa ngi, kim ai lem ïa ka jingkyrshan, ngi noh mynsiem. Haba ngi peit ïa ka ïing jong ngi ka bym treh ban ïatrei lem, ka pynnoh mynsiem bad ka pynduh jingkyrmen ïa ngi. Ki para nongsharai, ngi ïaid ïa ki maw kiba sop soh pailen, kiba tan ban pynbtuid noh ïa ki kjat ki jong ngi. Hateng hateng ka don ka por kaba ngi sngew noh mynsiem. Ka don ka por kaba ngi sngew duh jingkyrmen. Haba ki jingeh ki wan ha ka dur jong ka jingpang bad ka jingshitom. Don ka por haba ngi duwai i kumba U Blei u shong da ki million miles. Hateng hateng kum ki nongsharai, ka long kaba eh ban sngewthuh uei U Blei. Para nongsharai, hateng hateng ngi ïasoh lem bad u Asap, u nongïalam choir ka por u Syiem David, ha ka Salm kaba 77, haba duwai bym ïoh jubab, ka don ka por kaba kum ka jingim ngi kum ong, A Blei, hato me la klet mo ïa ka bali snei? Para nongsharai, haba ka wah jong ka jingjynjar ka lynshop ïa ngi, hateng hateng ngim sngew ei ei wat ban kdew kti ïa U Blei. Para nongsharai, ainguh pat ïa U Blei ba wat hapdeng kat kata ka jingïaid lynti u ong, ap ha Jerusalem phin ïoh diang ïa ka bor. Ap ba U Blei un pyni, ba u pynkhreh ïa ka ri shyiap na ka bynta u Moses, ka long ban pyni ïa ka burom jong u. U Blei u pynkhreh ïa ki nongïaleh pyrshah ïa u Jakob, ka long ba ngin sngewthuh, ba ngin ïohi ïa ka bor jong u. Ka Corrie ten Boom, ka missionary kaba khraw, kaba la shah shitom ha ka por jong u Adolf Hitler, ka ong kumno haba ka don ha ïing byndi. Ka ong ïa kine ki kyntien, ko ki nongsharai, haba phi mad ïa ki jingeh, wat ju ïathuh ha U Blei katno ki khraw ki jingeh, hynrei ïathuh ïa kita ki jingeh katno U Blei jong phi u long uba khraw. Para nongsharai, la ka don ka por kaba ngim long comfortable, hynrei haba ngi ap ha Jerusalem, ngin ïohi ba U Blei jong ngi u long uba kham khraw ban ïa ki jingeh. Nga kynmaw kawei ka jingïaseng Revival Crusade ba la pynlong da ka Presbytery. Haba ngi khot ïa ki para bangeit sha ka jingkylla bamut, don saw ngut ki tymmen basan kiba wan da kaba ïam, da kaba lynñiar. Bad haba nga kylli ïa ki balei te ban basan, ki ong, Pastor, ka don ka por kaba ngim don mut ban duwai. Ki khun jong nga te, Pastor, don na pdeng jong ki kiba dih drugs, don na pdeng jong ki kiba la phet jngai na ïing, don na pdeng jong ki ki bym treh ban leit jingïaseng. Bad ka long kaba eh te, Pastor, kumno ngan kren ïa kiwei katba ka ïing jong nga ka dang sakma na U Blei. Nga ong ïa i, ap ha Jerusalem, phin ïoh pdiang ïa ka bor. Ka kynhun kaba ar kaba U Blei u don ei ei ban ong, ka dei ïa phi ki rympei, ïa phi ki para bangeit. Ko ki para bangeit, nga don ei ei ban ong ïa phi. Ha ka kitab Leviticus, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 2, U Blei u ong ïa u Moses, ong ha une u paidbah, to long phi kiba khuid, namar nga long uba khuid. Kynmaw ba ha kane ka Presbytery kaba 53, U Blei u khot ïa phi ki para bangeit bad u ong, nga don ei ei ban ong ïa phi. To long kiba khuid, ban kut jingmut ban long kiba khuid, ym kiba suk. Namar U Blei u ïeit ïa ka jingkhuid bad u isih ïa ka bym khuid. Haba ïeit ïa U Blei ka mut ban ïeit da ka dohnud baroh. 1 Ïoannis 3:18. Ban ïaksaid, ban ïoh pdiang ïa ka jingkmen kaba shisha. Ban don ïa ka jingim kaba leh ryntih bad ban ïaineh ha ka jingshisha kaba kynja Blei. Ban sngewthuh ruh ba haba la khot sha ka jinglong Khristan, la khot ban long kiba khuid. Namar 1 Petros 1:13 ka ong ba U Blei jong ngi u ong, nga long uba khuid. Ka jingkhuid ka mut ka jingbeh brai sha kiei kiei kiba kynja Blei, kiba dei mynsiem katkum ka jingkwah ka jong U Blei baroh. U Paul sha ki Philippi, ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 27, u ong, ai ba ka jingim jong phi kan ïadei bad ka gospel ka jong U Khrist. Don aïu ha ka jingim? Don ka jingmut jingpyrkhat, don ki ktien bad don ki kam kiba man la ka sngi. U Joshua ban kham pynsting ïa kane ka jingbatai, u ong, Joshua 3:5, ka jingpynkhuid ka mut ka jingpynkyntang ïalade. Ka ktien jingpynkyntang ha ka ktien phareng ki ong sanctification. Sanctification ka mut ka jingpynkyrpang noh ïalade na kiei kiei ki bym ïadei bad ka mon jong U Blei. Ha ka pyrthei kaba ngi im, ngi ïatyngkhuh met bad ka man la ka khyllipmat. Phi kiba im shane sha Rithor, kiba uba bun u paidbah um dei u Khristan, phi ïatyngkhuh met bad ki man la ka khyllipmat. Bad ha kata ka lynti U Blei u khot ïa phi kumba u khot ïa ka jaitbynriew, u ong, pynkyntang ïalade. Ngi kynmaw U Jisu u khot ïa ki synran, u ong, sian kum ki bseiñ bad jem lut kum ki paroh. Kane ka khot ïa ki synran bad ka khot ïa ngi ruh mynta ba ngin sngewthuh ba ka jinglong Khristan ka dei ka jingpynkyntang. Ka jingpynkyntang ka mut kumno? Ka jingïadei kaba jan bad la u nongpynim. Phi tip ne em ba ki don artylli ki balang kiba U Blei u buh ha ka pyrthei? Ka balang kaba paw bad ka balang ka bym paw. U Jisu un ym wan shaw ïa kane kaba paw, un wan shaw ïa kata ka bym paw. Kiei ki dkhot jong kata ka balang ka bym paw? Ki dei kita kiba ïai pynkyntang ïalade. Sngewsih ba ki don ki khun U Blei kaba sniew kim leh, jingïaseng ki leit, haba kylli ïa ki phin poi ne em sha bneng, ki ong ngim thikna. Nga sngewrem ha kawei ka jingïaseng, haba nga la phah rah kti, mano ba kwah leit bneng, baroh baroh rah kti. Nga kylli, phi thikna ban leit bneng? Ym don ba rah kti. Teng teng sngew noh mynsiem kum ki nongsharai, kum ki nongïalam jong ka balang, ban ïohi ba ki don ki khun U Blei ki bym thikna wat ïa la ka jong ka bymjukut. Ka jingpynkyntang ka mut ka jingïadei kaba jan jong nga bad U Jisu. Phi tip ban long Khristan ka mut kumno? Ban long Khristan ka mut ban don ha ka jingïadei. Ha ka ktien phareng ki ong Christianity is not a religion but a relation. Ban long Khristan ka mut ban don ha ka niam. Ban long Khristan ka mut ban don ha ka jingïadei. Bad haba ngi don ha ka jingïadei, ngi don ïa ka jingpynkyntang kaba kynja Blei. Sa peit bha ïa u bseiñ, u dei u jait mrad uba phylla. La u par ïa ka ktieh kaba jaboh katno katno, ka met jong u bseiñ kam ju bit tngit. U Jisu namar kata u ong sian kum ki bseiñ. Dei na kata ka daw ba u nongrwai shem mynsiem u ong, mynsiem jong nga to pynkyntang sei ka bym man phar ha nga. Ka jingpynkyntang ka mut ka jingshon shap, ka jingshah ïalam ïa ngi la btien da u Mynsiem Bakhuid. Ephesus 4:30. Ka mut ngi don ïa ka jingïateh, ngi don ïa ka jingïadei, ngi don ïa ka jingithuh, bad U Blei u ithuh ïa ngi da ka kyrteng. Namar la shon shap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Kynmaw, haba la shon shap ïa ngi, ngim sheptieng ïa ka pyrthei. Haba la shon shap ïa ngi, U Jisu u ong, phim dei na ka pyrthei. Don shibun ki khun jong U Blei kiba ïabeh bad kiba ïaid ryngkat bad ka jingdonkam ïa kane ka jingim. Ngi im ha ka juk kaba eh, kaba ki briew mynta, wat ki khun jong U Blei, ki ïohi ba ka jingdonkam jong ka doh ka kham dawa ban ïa ka mynsiem. Haba biang ka doh, ka biang ka mynsiem. Hynrei ha ka jingïadei bad ka ktien jong U Blei, U Blei u thew ïa kaba jylliew tam, bad kata ka dei ka mynsiem jong ngi. Kynmaw, haba ïa phi bad ïa nga la pynkyntang, la shon shap ïa ngi da u Mynsiem, ym don shuh da kiwei pat ki bor kiban dang shon shap ïa ngi. Nga ïohsngew ki katto katne ki khubor ba ki don ki riew rangbah kiba ong, Pastor, duwai lem ïa ki balang jong ngi ha Bangladesh. Haba pynkyntang ka mut, ym dei tang ba ïeit ban leit jingïaseng Presbytery, ban leit jingïaseng district. Haba la pynkyntang ka mut ba ngan ïeit ïa U Blei, ban don ha ka miet balang, ha ka sngi Saitjaiñ, bad ha ka jingshakri ïa ka balang. Ki don ki Khristan kiba sngewtynnat ban wan tang ka jingïaseng heh. Kum kita ki Khristan ki dei ki bym pat shym pynkyntang. Namar ka jingpynkyntang ka dei ka jingïeit ïa U Blei. Haba nga don ha ïing, haba nga don ha ïing mane, bad mar ïa tied kaba jia ka mynsiem ka kyndit. Namar ba ngan ïoh ban don ha ka ïing ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit jong nga baroh, to ong, ong U Blei ïa u Moses, ha une u paidlang ba kin long kiba khuid. Nga pang ka mynsiem ka jong nga haba nga peit ïa ki balang shatei sha sor. Bad nga tip ruh ba ki don ki balang shane sha Ri Thor. Ba ha kiti ki snem jong ka revival ngi la kiew sha u lum Karmel uba kyntang. Bad nga ju sngew sarong, nga kmen ka mynsiem haba ngi wan program shaneng sharum, 1 baje mynmiet, 2 baje, dang ïohsngew ïa ka jingrwai na ïing mane kaba ong, A Trai, phah revival, ai kan sdang shuwa na nga. Hynrei tang shi snem ka don ka jingphai dien. Phi peit shatur u phai dien, phi peit shatur u phai dien, phi peit shatur u phai dien, phi peit shatur u phai dien. Balei ka jingphai dien? Ka ktien jingphai dien ka don arngut shipara. Ki dei ki khun kha synrap ka pop, ka jingphai dien bad ka jingbym ïaineh. Phai dien wat haba don ha ka shatri ka jingngeit. Phai dien da ka bym sngew ei ei ban leh pop. Hadien ha kaban ïeit ban shakri ïa U Blei. Haba mad ki jingeh ngi theh ha U Blei. Haba mad ïa ka jingsuk, wat tang ban duwai ruh ngi klet. Para bangeit, phi don ha kane ka ri thor, ym dei ka mon jong phi. Phi don ha kane ka ri thor dei ka plan ka jong U Blei. Phi don ha kane ka ri thor kumba ka jaitbynriew ka ïuh kjat ha Kanaan. Ba kan pyni ba ka don ïa U Blei uba kad arliang ïa ka wah Jordan. Lada U Blei un ïarap ïa ngi, ba haba ngi mad ïa ka jingpynkyntang na ka ïing ka jong ngi, kiwei ki bym ithuh ïa U Jisu kin ïohi ïa ki kam ba. Ka kynhun kaba lai kaba U Jisu u don ei ei ban ong, ka dei ïa phi ki rympei ïing Khristan. Wat leit khuslai, ngan sa pynkut noh ïa kane ka khubor. Kane ka dei ka point kaba khatduh kaba U Jisu u don ei ei ban ong ïa phi ki rympei ïing Khristan. Ha ka gospel u Markus, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 14, U Jisu u la phah ïa ki arngut ki synran ban leit ïakynduh ïa uwei u briew uba dang pynkhreh ban pdiang delegates ha kata ka jingkhawai niam ka jinglait ha Jerusalem. U Jisu u ong ïa ki synran, phin ïakynduh ïa uwei u briew uba dang kit um. Bad mar ïakynduh ïa u, kylli ïa u, hangno ka kamra U Trai ka don? Wat leit kylli katno ngut phin pdiang delegates. Wat leit kylli katno phi pynlut ban pdiang delegates. Hynrei kylli na u, hangno ka kamra U Trai ka don ha ka ïing jong phi? Ki para bangeit, hapdeng ki por kiba ngi ïa beh ïa ki kam, phi ki kmie ki kpa, mar ïakhie mynstep, ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka leit sha ki kam ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ka ïing ka sem. Kam long te kaba bakla. Hynrei ka don ka jingkylli pat kaba ong, hangno ka kamra U Trai ka don? Bad kiei ki prayer item lane ki mat jingduwai kiba don ha ka ïing jong phi? U Doktor Daniel Sundararaj u ïathuh khana ba ka dei ka kam jong u pastor ban rung sha ka ïing ki para bangeit. Ha kawei ka step u rung ha ka ïing jong u rangbah balang. U tied jingkhang ne i lok. Um shym ong i bah shano, um shym ong mano ba don ha ïing, u ong, kong, U Jisu u sah ne em hangne? Bad u leit noh. Phi tip jia aïu, ynda la wan uta u rangbah balang, i lok i la ïathuh kpa, mynne u wan u pastor u kylli ïa kane ka jingkylli, U Jisu u sah ne em hangne? Uta u rangbah balang ha ka jingbym sngewthuh u ong, balei uta u pastor u kylli kumta, um tip ba nga dei u rangbah balang? Um tip ba ma phi, phi dei ka chairperson jong ka jingïaseng kynthei? Um tip ba ki khun jong ngi ki dei kiba rwai choir? Um tip ba ka ïing jong ngi ka dei kaba ai shibun sha ka kam U Blei? Ong i kmie, um shym kylli te kpa kumta. Ki para bangeit, kaei ka dur jong ki rympei ïing Khristan ha kine ki sngi? Ngam ju klet haba nga wan na kawei ka ïing ïap briew. Mar ïa mih, shuwa ba ngan kiew ha ka kali, nga sngap ïa ka jingïakren jong ki arngut ki longkmie kiba dang wan nangta na ïing ïap briew. Ong ita iwei i longkmie, ni nga sngewsynei mo ba u ïap na u kpa jong kata ka ïing. Iwei pat i longkmie, nga ïohsngew bha na ïing hajan. I ong, hooid keiñ bha, nga pat kaba kwah ba un ïap noh ruh un ïap. Kaei ka rympei ïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta? Hateng hateng ka ïing Khristan mynta ka dei ka ïing kaba ka jingkitkhlieh, ka jingsaiñdur ka la duh. Nga leit ïalap ha kawei ka balang, da la dep la khot ïa nga ban leit duwai ha kawei ka ïing. Namar u kpa bad ka kmie kim ju wan jingïaseng. Mar ïa plie ka jingkhang ka dohnud jong nga, ka pait ba nga jaw ki ummat. Ba nga ïohsngew ba i khynnah iba dang 12 snem i duwai baroh arngut shipara. I ong, A Blei, wat ai para shuh ïa ngi. Wat tang arngut, i mei bad i pa kim nang ban sumar. Kiei ki prayer item U Jisu u don ne em ha ka ïing jong ngi? Mano ba la pynlong ïa ka rympei ïing Khristan? Ki lai tylli ki maw byrsiw, u kpa, ka kmie bad ki khun. Kaei ka nongrim kaba phi tei? Phi ki samla kiba rwai choir, katne phi ïeng ha ka choir, phi la ju ong ne em ïa i mei bad i pa ba mar ïakhie mynstep, to seh mei pa ngin pyndem ha ki jingduwai. Nga kynmaw ha kawei ka jingrwai choir la ïathuh ïa nga da uwei u paralok. U ong la rwai kata ka choir te phi ani ka jingshongshit. Haduh ba u choir leader u la da phuh mut phuh mat namar ka don ka jingthap kti ba la sngewtynnat eh kata ka jingrwai. Ynda uta u nongïalam choir u thiah mynmiet, u phohsniew, bad da kata ka jingphohsniew u ïohsngew ba U Blei u ong ïa u, balei me khlem rwai choir? Ong uta u nongïalam choir, A Blei ngi la rwai, mem ïohsngew ba baroh shi presbytery ki thap kti ïa ngi? Ong U Blei, ha bneng ngi khlem ïohsngew. Haba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka sding, to khraw katba phi khraw, to san katba phi san, to bhabriew katba phi bhabriew, ka bneng kam ithuh ïa ngi. Namar kata u nongïalap uba khraw Billy Graham u ong, ngi im ha ka por kaba ngi ïaksaid ban ïabeh ïa ki jingdonkam jong ka jingim. Peit ba ïoh ka bneng kam ithuh ïa ngi. Kaei ka rympei ïing Khristan? Ngi im ha ka spah snem ba ka rympei ïing Khristan ka long ka rympei ïing kaba eh ban sngewthuh. Bakla u lok, pynat ka lok. Bakla ka lok, la phoi u lok. Bakla ki kmie ki kpa, phet dom ki khun. Ngi im ha ka spah snem ba ka kamra U Trai kam don ha ka ïing jong ngi. Phi ki kmie ki kpa, ma phi ki samla kiba la san, ngi im ha kane ka juk kaba ngi ong ïa ka, ka juk jong ka science bad ka technology. Ka mobile ka dei ka bynta kaba ha khmat jong ka jingdonkam ha ka jingim. Phi ki kmie ki kpa, lada phi don ki khun kiba pule sha Sylhet, kiba pule sha Shillong, kiba pule shano shano, ka don ka por namar ba ki dang pule kim don pisa ban thied mobile, phi trei shitom ban pynïoh ïa ki khun ïa ka mobile kaba rem dor, ka smartphone. Ngam ong ba phi leh ïa ka bym dei, phi leh ïa kaba dei. Hynrei kynmaw, ko ki long kpa long kmie, wat leit tei tang ïa ka tip briew, ïoh phi klet ïa ka tip Blei. Nga visit ïa ki katto katne ki ïing haba nga leit trei ka pastorate. Phi tip ka dohnud jong nga ka pang ba ki don ki kmie ki kpa kiba ong, Pastor, mynta ngi khuslai. Mynshuwa ngi khuslai ba ki khun jong ngi ki leit kai. 7 baje ruh kim pat wan, hynrei mynta ngi khuslai ba ki khun jong ngi wat tang ha phyllaw ruh kim mih. Ngi khuslai, Pastor. Don ki longïing kiba ong ïa nga, Pastor, nai pynthut ïa ki khun, ki dang thoh notes na ka internet, to ngin ïa duwai tang ma ngi. Ngi im ha ka spah snem ba uta u Ron Hodgcraft, u riewstad theology, u ong ngi leh ïa ka backward planning. Ka rukom pyrkhat jong ki briew kiba anna. Phi tip para bangeit, ki don ki para Khristan kiba haba phi khot ïa ki ban duwai, ki ïeng ha ka jaka kaba kyntang, kim tip hangno ki ïeng. Ngi khot ïa ki khun jong U Blei, ngi ong to wan ban duwai, wan ban pule sdang, teng teng ka jingpule, teng teng ka jingduwai kam ïaid, kam sngewthuh ki duwai ïa kaei, ki pule ïa kaei. Bad kato ka dei namar ba ka nongrim jong ki kam don ïa U Jisu. Ka rympei ïing jong ki ka synjor, ka rympei ïing jong ki ka tlot. Ngan ai nuksa ïa phi. Ngi im ha ka spah snem ba ki don ki khun U Blei kiba ong ïa nga, Pastor, U Blei u don hangno? Nga ïoh ïa ka phone call dang mynnin. Mynnin mynstep la phone ïa nga da iwei i kong iba thiah pang ha Bethany. I ong, Pastor, nga ong ïa U Blei nga isih ïa kane ka jingim. Bad nga ong ïa u shim noh ïa ka. Ki don ki khun U Blei haba duwai bym ïoh jubab, ka pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ha ki rukom kiba bun jait. Balei phi tip? Ngan ai nuksa ïa phi. Haba pang kynsan kynsan mano mano ha ïing, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka hiar shuwa sha hospital. Ynda ngi la pynbeit hangno ngin leit buh, namar ba ngi dei ki Khristan, shuwa ban mih ngi ong to ngin ïa duwai. Nga ong lada phi leh kumta, ngam ong ba ka long ka bym dei, hynrei nga ong phi bakla. Balei? Ba ngi buh ïa U Blei ha ka bynta kaba ar. Ka rympei ïing Khristan ka dei kata ka longïing kaba ka ktien U Blei ka long ka pdeng bad ka jingduwai ka long u budlum ha ka jingïadei jong ki bad U Blei. Nga sa ong kumne ki para bangeit. Haba phi san ban pule Baibl, phi san ha ka jingngeit. Bad haba phi san ha ka jingngeit, phi ktah ïa ki kambak. U Jisu um shym ong ngan pynkhiah ma nga ïa phi, hynrei u ong ka jingngeit jong phi ka la pynkhiah ïa phi. Balei phim ïoh jubab haba duwai? Don shibun kiba pang ha kane ka ri thor, hynrei haba duwai ym ju ïohi ki kambak, balei? Ka daw ka long ba ngim san ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ka rympei ïing Khristan ka dei kata ka rympei kaba mar ïakhie thiah mynstep. U kpa un ong ïa ka kmie, nai pat dih sha, ngin pyndem shuwa ha ki jingduwai. Ka dei ka rympei kaba ka kmie ka ong shuwa ban thiah, to ngin pyndem khohsiew seh kpa ha ki jingduwai. Khot ïa ki khun ngin ïa duwai ban ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Para bangeit, ka rympei ïing Khristan ka dei kata ka rympei kaba ka dur bula ne ka jingleh mynleh kam dei ban ïoh jaka. Nga sa kren bha ïa kane. Shu buh mynta u kpa u dei u kongwang, ka kmie shu buh ka dei ka pohlong. Ynda la kha ki khun, na ki khun pohlong don hynriew ngut. Hynrei u kpa te u dei tang ma u u jait kongwang. Nga ong ïa ki longïing, lada kum ka kmie bad ka khun, ki khun phim nang, phi kiba kham bun pat, phim nang ban tei ïa ka rympei ïing Khristan, uto u jait kongwang un sah marwei. U kpa u dei u jait kongwang, ka kmie ka dei ka jait pohlong, hynriew ngut ki khun. Phi kham khlaiñ pat ma phi, phi kham bun pat ma phi. Hynrei ka dohnud kaba long marwei ka dei u jait kongwang. Lada kata ka dohnud kam jah thait ha ka rympei ïing jong phi, kata ka rympei kam don ïa u Jisu. Lada ka dohnud kaba long marwei kam don ïa ka jingsngewtngen, kam mad ïa ka bneng, phim dei ka kmie, phim dei ki khun Khristan. Ka rympei ïing Khristan ka don ha ka ïa ka dor kaba ïeit ban burom bad ban ïalong kawei. Para bangeit ba ïeit jong nga baroh, nga shong bus na Police Bazar ban leit sha Ïewduh. I don iwei i khynnah iba 6 snem, i diew wai dong ha ka kriah. Nga don bad iwei i pastor na ka balang U Khrist. Bad itai i pastor la peit ïa nga haba nga kylli itai i khynnah. Nga ong, balei ïeit phi die kwai? I ong, nga die kwai dong namar ba ngan kyrshan ïa lade. I mei bad i pa ki la phet. Nga ong, phi sah hangno? I ong, i sah ha kawei ka dukan jong uwei u khar Marwari hangtai ha Polo. Bad ngim tip te mama kumno ngin im, nga don ïa i para jong nga iba dang 3 snem. Ynda nga tih tynrai nga wad kham shapoh, ka dei ka rympei ïing Khristan ka bym don ïa u Jisu. Ka dei ka rympei kaba ka kamra U Trai kam don ha kata ka longïing. U Jisu ha ka Gospel u Lukas 10:38-42, u ïathuh ïa ka longïing ha Bethania, bad u ïathuh ïa ka Mary kaba ïeit ban shong ha ki kjat u Jisu. Phi kynmaw ne em haba kata ka longïing ka ïeit ban pdiang ïa u Jisu? Wat haba u Lasarus u la ïap, u Jisu u leit sha lum jingtep, u ong, Lasarus, mih noh. Ngam kwah ba ka jingïap kan tuh noh ïa ka rympei kiba ïeit ïa nga. Nga ong da kaba thikna, haba ka rympei Khristan ka don ïa ka kamra u Jisu, ka jingpang kan ym lah ban tuh ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Ki jingeh kin ym lah ban pynbakla ïa phi. Ki jingnoh mynsiem kin ym pynnoh arsut ïa phi. Ko ki longïing kiba don ha Nohksiar. Ko ki rympei ïing jong phi ki dkhot ki delegates jong phi ki para bangeit. U Jisu u ong nga don ei ei ban ong ïa phi. Haba phin sa mih shibit na lashai na kane ka ïing, kynmaw ba ka ïing jong phi ka dei ban don ïa ka kamra U Trai. Ka ïing kabym don ïa ka kamra U Trai ka dei kato ka ïing kumba ong ka kitab Proverb, ka ïing kaba dap da ka jingkhawai lem bad ka jingïaleh. Sa pule ka kitab Proverb ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong ka ïing lah kaba bam ka jia suda haba bat ka jingsuk ban ïa ka ïing khawai kaba dap da ki jingïaleh. Haba phin sa mih noh nangne kynmaw ba ka ïing jong phi ka don ïa ka kamra ka jong U Trai. Wat leit kmen ba i barit ki khun jong phi kin ong i mei bad i pa jong ngi ki bun kam namar U Blei. Hynrei kmen ba ki ong ba ki bun kam bad U Blei. Wat leit kmen ba i mei bad i pa jong phi ki ithuh ïa ki briew kiba khraw nangne na ri Bangladesh. Hynrei kmen ba ki khun jong phi ki ong ba i mei bad i pa jong ngi ki ithuh ïa U Jisu. Kynmaw haba ka kamra jong U Trai ka don ha ki rympei ïing jong phi. Phi don ïa ka ïing kaba la tei da u paia ka jingïeit, u paia ïa ka jingsngewthuh jingmut, u paia jong ka jingïamap, u paia jong ka jingkohnguh. Hangno ka kamra U Trai ka don? Kynmaw ban ïoh ïa ka jingim kaba biang pura, ngi donkam ïa ka kamra U Trai ha ka jingim jong ngi. Ki paralok, ki parajor, ki hynmen, ki para, kumba nga ong mynne kaba sdang, ka jingwan jong phi sha kane ka Presbytery kam dei namar ba phi ithuh ïa kiba ha ïing ha Nohksiar. Kam dei ba phi dei ban leit jingïaseng. Hynrei ka dei ba U Jisu u ong, hangno ka kamra jong nga ha ka ïing jong phi. Lada kam pat don mynta sdang noh shibit. Lada phim pat lap shibit sdang noh lashai. Ai ba ki khun jong phi, ai ba ka ïing jong phi kan don ïa ka kamra ka jong U Trai. Haba ka kamra jong U Trai ka don, u Soitan bad ka pop kin ym lah ban pynbakla ïa phi. Haba ka kamra jong U Trai ka don, phin trei ïa ka kam jong U Blei. Haba ka kamra U Trai ka don ha ka ïing jong nga u nongsharai, ngan ïaid ïa kane ka lynti pilgrim da ka bor jong u. Haba ka kamra U Trai ka don ha ka jingim jong phi ki para bangeit, phin ïaid ïa kane ka lynti pilgrim da ka bor ka jong U Blei. Haba ka kamra U Trai ka don ha ka ïing ka jong phi, phin don ïa kata kaba ki ong ha ka ktien nongwei, a solid living in a shattered world. Phi don ïa ka jingim kaba biang pura ha ka pyrthei kaba khih phaloh. Nga dang ïoh ban ïalap sha Siliguri. Ka Government of Assam kam shah ban ïalap. Bad haba ngi ïalap na kata ka skul don hynriew ngut ki Muslim kiba wan sha ka jingkylla kaba mut. Bad haba nga kren ïa kane ka phang nga ong ka solid living in a shattered world. Uwei na ki nongïalam na kata ka kynhun u kyrteng u Ansar Ali. U ong u kpa jong u u don sha Iran, u mad ïa ka revival. Bad haba u ai ïa ka jingphla shem mynsiem, u ong kane ka dei ka khyllipmat kaba ngan ym klet shuh ha ka jingim. Lada nga dei ban leit phai sha ïing ban shah mait da ka wait ha kiba ha ïing jong nga namar ba nga long Khristan, nga don ïa ka solid living namar ka kamra U Trai ka don ha ka dohnud ka jong nga. A lada U Blei un ïarap ïa ngi ruh ha kane ka step kaba mynta, haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor, ngin leit sha ki ïing jong ngi ban ïohi ba lada ka kamra U Trai kam don, mynta sdang noh. Lada ka kamra U Trai ka absent na ka ïing jong ngi, ma phi u kpa bad ka kmie present noh shibit. Namar kane ngi ong ha ka ktien phareng ka need of the hour. Ka jingdonkam kaba kyrkieh, namar lada phim don ïa ka kamra U Trai, ka ïing jong phi ha kawei ka sngi kan shah tuh. U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu. Na ka bynta ka burom jong u. Amen.